Ki nongïalam jong ka Hill Farmers Union Pynursla Block, mynta ka sngi Balang ka 5 tarik Naitung 2023, ki la leit ban ïakynduh ïa ka Kong Mazel Ampareen Lyngdoh, kaba dei ka Myntri jong ka tnat ka rep ka riang ha ka kamra treikam jong ka ha Secretariat Shillong, halor ka jinghiar dor jong ki mar rep jong ki. U President ka seng u Bah Vishal Khongshei, haba kren sha ki lad pathai khubor, u la ïathuh ba ka jinghiar dor jong ki mar rep jong ki, kum u synsar, sohmarit, ki soh ki jhur, ka ktah shibun ïa ki nongrep. Ki la kyntu ruh ban pynbha ïa ka ïew kaba don ha khappud, khnang ba ki nongrep na kitei ki thaiñ kin ïoh bad lah ban pynïaid ïew ïa ki mar rep jong ki. U la ïathuh ba na ka liang ka Kong Ampareen Lyngdoh ka la kular ban shim khia ïa ki mat ba ki la pynsngew, bad ha ka 10 tarik kin sa ïoh ban ïashong ban ïatai bha halor kane ka mat. Te ha ka jingïakynduh bad i Madam Ampareen Lyngdoh, i Myntri jong ka tnat ka rep ka riang, mynta ka sngi i la pynshai ïa ngi ba na ka liang jong i, i la kular ban shim khia ïa ka jingeh jong ki nongrep ka thaiñ Pynursla halor ka jinghiar dor palat u synsar, halor ka jinghiar dor u sohmarit khlaw, bad kiwei kiwei ki mar rep kum ka jingtram noh ki soh ñiamtra, te bad kiwei kiwei ki mar rep kiba mih na ka thaiñ Rwar jong ngi, bad ngi la pynsngew ruh ha i ba haba ïadei bad ka ïew khappud ba in shim khia ban pynkhlaiñ ïa ka ïew khappud, khnang ba ki nongrep na hap kiba don hapoh ka thaiñ, khamtam kiba shong ha ka thaiñ khappud, kin ïoh ban sa die ïa ki jhur, ïa ki mar rep jong ki ha ka dor kaba bit kaba biang. Te ma i ruh i la kular ïa ngi ba in shim khia, bad na ka liang jong i Myntri ruh i la ong ba ha ka 10, i la khot ïa ngi 10 tarik ka dei ka sngi kaba ngin sa ïatai haba ïadei bad ki mat, haba ïadei bad kine ki mat baroh kaba ngi rah mynta. Na ka liang jong i, i la ai ka jingïaroh ïa ka kynhun jong ngi namar ba ngi la wanrah ïa ka mat kaba kongsan tam ha khmat jong i. Bad kane ka long kaei kaei kaba ngi sngewkhia na bynta ka Hill Farmers Union, ma nga kum u president, te bad i secretary ryngkat bad i member bad kiwei kiwei ki dkhot ki bym ïa don lang mynta ka sngi bad ngi ha ka jingïakynduh bad i. Te nga ai khublei ïa i madam iba la shim khia bad ba i la pyllait por ïa ngi ban ïakynduh mynta ka sngi. Katno ka dor synsar, ka dor? Kumba long mynta ka dor synsar 70 tyngka. Mynshem snem 130 shi kwintal. Te pyrkhat ma phi jan katno, jan 60 la hiar. Te u sohmarit ruh mynta ka dor shu buh mynta ngi die 600. Kum la shi sngi 400 lane 400, 500. Te kynpher aïu tang shi sngi ar sngi ka dor. Te ngi wan khnang mynta ka sngi ban pynpaw ïa ka jingeh jong ki nongrep jong ngi hapoh ka thaiñ Rwar jong ngi. Khamtam ki nongrep ka Pynursla Block kiba kham bun hi na ki ki dei ki nongrep kiba im ja, kiba kamai ja ka poh, kiba buh skul ïa la ki khun ki kti, dei lyngba ka kam rep kam riang jong ki. Te ka dor ban mait, ban pynkhuid ïa u synsar ka long kumba 300 lane 400. Uwei u nongbylla. Te ka dor u synsar ban die sha ïew pat ka long ka la nang hiar. Te na kata ka daw ngi sngewkhia ba na ka liang ka sorkar lyngba ka department jong ka rep ka riang ba kin sngewbha ban shim khia halor kane ka mat kaba ngi pynsngew sha ka sorkar. Ta kata 10 tarik ka dei ka jingkynduh hai? Kata ka 10 tarik ngim pat pynthikna namar ba ngin dang ïoh ka information mynta nangne na poh office. Te haei ngin pynlong ïa ka por ngi la dep tip lypa. Ka long kumba 11 baje. 10 tarik ngin ïakynduh lang baroh ki big, kita ki big group jong ki farmers ba kin ïa wan lang, ngin ïa pyni ïa la ki jong ki jingeh kiba ki nongrep ki ïakynduh.